Bante la kami kali ba penkhen an bat warra ka chingsnga ni ki pajba hakalet kawan lembag surok ba ki pulet Kariboy district ke la peni sisai ka mensiam jong jingtre stom klemdran shuti ne songthaj wat hakani ka ayom le kmen Christmas hakaba ka arfa artrek no pra arjopsan la herbiang surok ban penlong jing talasi kali haki benta ka snong kuinain dalam khmat ki bor pulet do senior SP Kariboy district VS Rathor IPS but additional SP ba Orbil Masar lambat kiwe pulet na nongpo bat omsning traffic branch hak jing talasi ki pulet ki latar lot ik jing ta yet yong ni kali bala labru artli kali ki bari kali ket pisa chung ki bang bala pandai siren klem ka jing tho ne jing bit hak ba senior SP Kariboy la phalot no iki hak ri jing talasi ki bakham phala ka long ba don ru ki kali ki bashim kabu daga ba pan kam ki jing tho bla tho government of Meghalaya hatrai jing number plate klem daran satya ki officer nalyang ki pulet ki la pandam ru i te jing tho ba tho government of Meghalaya harangkat ki jing maham ka bajur ba kim dai ban pan kam baklai kali daga bashim kabu hak kerteng jok sarkar. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlo ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya